Ka sorkar jela mentakasni kelalum lalang ki rang ba snong jongki snong ki bahajan kawa umkhra umsherpi pat umkhen bane pheliu kumno banwanra ye ka khoj ka suba hakini kiwa bela kelalong ki jaka bernyut nakaliang chief secretary ka sorkar habakren sikelar patai kubor hadin belakut ke jingilang ulong nakaliang ka sorkar kansasna ye ka blueprint kumno barat dingkhong iki jabo jabain nakite kiwa traditional heads di Ramasnong atau di environmental group ko abang involved di Chief Minister ulaong ba usap long ya kena ka climate action plan meeting how dai May ngatrai but Qatar kadi ko na ki agenda ka ba in hab ya kren hadin tamba immediately ka ba meneh ya kren spang umkhra umsirpi bar umken but nyalayo ki idea but ki suggestion ki babun na ki dong repair na ki rangba na ki long kmer ki bawan lang atau meeting but ingin sasna menta ya ka blueprint kumno bangin ya penku ya ka ukra kumno penku ya ka usirpi but umken ru ka dan kamha namar ba kandai ka sos jong ka di hadin habur ya ka new silong area Institute of Education Jabor. Urban area brokai mentangil ai board haka Shillong Municipal Board bahkan impose fines but mental asitio mental collect fine kuma ar lak steng lai lak el adan mental the last 10 days kuma mental suppose in ada bagi long meeting hanne aka drill tarik u yayong mental senam hi but kejinya keren berbor kade ba Shabar Municipal Area jile amda urban pay artli kirai glasim bakta kade kabunengkong ba ke department beri pay ya ka jingle coach Shabar Municipal Area kade ka PHE department nama PHE kade ka public health engineering kamde tangka drinking water kade ru ka rural sanitation kan pet ya ka jingle coach Shabar juga urban area ka PHE kade ben pet ya kata but hajo por kirang basnang ru meneng lapan ya ka an ka basna na district council bamaki ki kam ki ben le but la air ka board ya ki bikila ban impose fines ada dan mano ki long yeng ki ba le aklungar hari kam bani bread ira jabo district council kadai ka ba ai board ki ram basnong lemba kane ka rules blasna house name arajar arwar but ya ka tu rules in circulate menne agane ka meeting but ngets kem ba ki ram basnong bar ka district council ki tre lang ni Namza bar dan budget ye tamba mentang national ka blueprint amar ba ka follow up action menta hadin kini ka meeting kini national ka blueprint but hadin national ka blueprint ni sa dan ka indicative budget bagi dan kam bisa kan no tamba ban khod ya kawa asades ka NGT ka labo lupa ka basis paklur ka bagi ka ring fence account kemudian ka account umla dan kam mano na mutak ke kam lag na mutak ni kani ke em ka dani ke jikta namar ba ka kawanra ada ya ka jikta ya kene ka dam hangthi namar ba ka jabo jaban khoi kale chitu ka so desilting ka gidan ka manle ka desilting hadin bar ko jitu bar kata ka de ka ba ila ekran manne museum ulahta halor kata handian ba sa hable ya ka kam dia bar ko jitu but gidan yet mantai ka jaka ba ladang ile ka desilting ladang ipin ko ya ka wa yam ya tu ka jabo jaban ko ngini bu hai gidan plan ni kata